Hak jingker duk kam ki samla don menta ki bawat ya ki lat ki lenti ban kamai batru ban persang ban kamai ya ka hok henrei habaka lat kample ki babun na ki samla menta ki im hak jingkhuslai la ka lenti ka bakum nopan kan pen im ya ki bikin lap ban yeng halaki jongki ki jat ban kersan ya ki yeng ki sam kham tam ya ki tu ki samla ki bawan na ki long yeng ki baduk habaya dai bat kani kamat kawai na ki company aikam ya ki samla menta ka don ha ka khem khat ban parkhan habaki samla ki wan ut cheki halor ka jingle man thi pat ka sarkar jila ha ka bia dai ba ka jingbam palat ya ka allotment order ka baki samla ki ladap ban IT ya ki kot ki sla na ka benta ban yo ya ka permit makin kamai da ki arsaka kini ka company kini ka Jets 24/7 barhaga jingkran bat kilat pathai kubor unong penya jong kini ka company usamla pen scam yuria ulong bahadian ka jingla jongki banyarap ya ki samla ki ba apply ya ka permit ban yo kamai da ki arsaka menta ki samla la palat ya ka nyu benai kidang apsa ya ka allotment ka balamen jor da ka regional transport authority ani ka kamat kalong ba kongsan ba na benta ki applicant ki ba apply ya ki allotment order ban apply ya ka permit nabata asyaka hot nakaliang jungi ni penpa ko jung sngo diaw ha bede bakani namar ba ya ki kot ki slai ing la penjang lu mangina dok sedang ki wan ban bu be chne ki wan submit be chne office jungi na de ki affidavit ne ya ki paro ki sla ki residential certificate ne ya ki parking space jungi nakaliang jungi la kat bagi one submit ni penbiang ni check but nakaliang jungi la libu lo be sha DTO te ka jing slam jong kani ka jing slam jong kani ka allotment order ka dei be hi na nakaliang jong ka RTA ka ba dei ka ba i deputy commissioner i ba dei chairman ba secretary dei DTO iba de ban khot ika meeting ban pelat ya kani ki allotment order te nakaliang jungi ni sngo diaw ba bide ba kani namar ba klakta shibun ba na benta ki applicant ki ba kwa ban kamai hok ban kamai dakaan ba ki balawan khmat ban apply kini ki permit asyaka nakaliang junga nga kerpat ya i deputy commissioner ya i DTO bat ya barok ka board jong ka RTA ba kin numpen slam show abai de bakani namar mentala nyu prabanai kini ki samla kila show up namar ba nakapor namar ba ni don ru ka WhatsApp group ka bangila bo ye kitu ki applicant te ni ba nakaliang juki ru ki ong nila kwa kamay no rebeli ka slam ru ba de ni nakaliang jungi kwa he ban pensai ba kei ga ba ka responsibility kaba ngidey banle ngilale 100% ngilapon poilot kikat slash DTO nre DTO office nre pat ngamtet nakadaw yu ba adu mentaru kidang bat kidang islam kani ka kata ajor ba na benta gini ki samla kam jam ki bakwa bandan hakani ka benta ban kamay lembagi arsyaka bat ki ba kwa ban apply de ki permit bikin kamay kat kum kaan bat kade ka kamram jong ka sarkar ba kade ban I mention ban encourage ya ki samla ki ba wan chakman ki ba persyang ban yang halaki kejat da ka ba kamai da ka hok ba da ka lenti jong ka an hawe de ba kane ka jing kamai ki arsyaka nga kerpat ya ka sarkar ba kanum kinsting ba kan syem kia hawe de ba kane ba jing jungi ki aggregator ba kinongnya asyaka kiba apply ya ka bamenta kiba apply ki allotment order na ka benta begin apply ya ka permit asyaka habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.